Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Ha ka 20 tarik mynta u bnai Ïaïong 2020, u MDC jong ka Mairang Constituency, u Bah Batskhem Ryntathiang, u la sam 600 byrni u khaw sha ki paidbah da kaba leit pynbuh ha man la ki shnong kiba hap hapoh kane ka constituency. Une u MDC u la pynlut 10 lak tyngka na ka bynta kine ki marbam na ka bhah jong ka Khasi Hills Autonomous District Council sha baroh ki MDC ban thied ïa u khaw katba ka bai kit pat la sei hi da une u MDC. Kane ka jingsam ïa une u khaw ka long tang kum ban shu shim bynta lang ha kaban ïarap ïa ki paidbah. Bad nga kwah ban pynshai ba kane kam dei ka jinglah jong nga shimet, hynrei kane ka dei ka skim kaba la mang kyrpang da ka District Council ha ka jingïalam jong i Bah Tos Chyne kum u CEM bad i Bah Duh Pynïaid Sing Syiem kum ki nongïalam ki jong ngi. Nga ai khublei ïa kine ki nongïalam kiba la plie ïa ngi kane ka lad bad kiba la ïohi jngai, kiba la sngewlem ban ai bhah lem ïa ngi ki MDC baroh 30 ngut ba ngin ïoh ïa kane ka skim kaba kyrpang mar mar 10 lak bad ban ïoh ban sam ïa une u khaw ha man la ki shnong. Ïa une u khaw ruh ngim lah ban sam sha baroh ki longïing, hynrei ngi hap ban pynpoi ki sordar shnong bad ki sordar kin sa peit hi ïa ki jingdonkam hapoh jong ki shnong kat ïa kito ki ïing kiba i donkam ban sam. Baroh khoit na ka skim jong ngi ka long 10 lak, ngi la ïoh kumba 600 byrni u khaw. 99 tylli ki shnong baroh khoit. Hapdeng kane ka jingmad kaba ngi mad, ngim ïoh ka jingkyrmen, hynrei ngin kynmaw tang kawei bad kata ka long ba ngin ïasyllok jar jar bad U Blei man la ka sngi ha ka jingduwai khnang ba kiei kiei baroh kin ym sah kut sah tang kumne kumba ki long mynta, namar ka don ka por kaban sdang bad ka don ka por kaban kut ïa kiei kiei. Te tang kumta, khublei shibun. Shaniah ha ki rangbah shnong ne ki nongïalam shnong ban ïoh, khamtam ïa kito kiba donkam eh ha pung kane, namar kiba bun hi ki dei ki nongrep. 80% de ki dei ki briew kiba duk kiba kyrduh. Namar kata ïa kito ngin kham pyrkhat shuwa ha kane ka sien ba mynta. Te kumjuh ruh nga appeal, nga kyntu ïa ki paidbah ba ïeit eh ki nongshong shnong ïa ka ri. Pdeng kane ka jingpang kaba thymmai. Te hynrei kim dei ban sngewthuh ka dei tang kane, ki khlam ki bun bha naduh por mynshuwa. Ka malaria, ka cholera, ka dysentery mo. Kito lei ki la ktah bun mynsiem, hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba mynta kine dang khyndiat eh ki mynsiem kiba ha ka ri India. Ha kane ka state jong ngi lei kumto tang kumba 9, 10 ngut mo. Te kyrmen ruh ba ngin duwai U Blei ba U Blei ruh un pynlait ïa kane ka ri ïeit jong ngi. Namar dang bun hi kiba tip briew, tip Blei, kiba ïai duwai. Bad ngi kyntu la ki don ha ki ïing ki sem ruh kin ïai duwai ïa U Blei, kin ïai phai sha U Blei. Kim dei ban rit mynsiem, dei dang kane ka jingeh. Te ngi sa ïa duwai ruh la ka bynta jong phi ruh, namar phi dei ban ïatur ban ïaïaid mo. Ba U Blei pynlait ïa phi, ai ka met ba ïa phi ruh na ka bynta kiba bun kito ki briew kiba ïatrei ha ka kam ka jingpynkhiah, kiba noh synñiang katta katta ha ka jingïadei ban ïarap ïa ki paidbah nongshong shnong.